Ngasno tenat syusyu habang nga pediang nga kecingit Kristan nga pinsito meli nga yale ban puli ka Bible kabang nga soto kaday kabang yalam linti nga hang tao lahi kay nga bangan i ya ka judgment riu kaladan kecing tho aga Bible larangi puli ngin lap bagi si gibah kadu ubriu unomlong uba i yala ka chong ka kinja ngam ko banlong kum ta ko gi pa kumu Kristan ngan dwayo blay bakanam don apo jonga ka man sim bangan shun yala ka chong ka jat ka kinja o ka jingi jat man riu ko chinga kala nang scam ning ba ki jikai ki banga yo nagagtin ka chong blay balay ko ki pa na marga taga daw ngimi kum ni ngi shukwa ban pensngaw ngi shukwa ban penni hapi